We are here to assist and support them. Both NSIL and IN-SPACe are here to fully handhold them. U Sherpa ka G20 na ka bynta ka ri India u Amitabh Kant ha ka 17 tarik u Ïaïong u la khot ïa ka Shillong ka jaka kaba biang eh ban pynlong ïa ka jingïalang ka G20 halor ka Space Economy, Policy and New Space namar ka jingdon ïa ki jaka kiba donkam ha ka tnat haw haw lane ka space ha ka jylla kum ka North Eastern Space Applications Centre lane NESAC kaba don ha Umiam. Haba ïakren ïa lad pathai khubor harud ka jingïalang jong ka G20 ba la pynlong ha Courtyard by Marriott Hotel, u Kant u la ong ba ka jingïalang kan ïaitai halor ki bynta kiba pher bapher halor kumno ban pyndonkam ïa ka ïoh ka kot ha ka haw haw na ka bynta ka roi ka par jong ka ri, kumno ban shna jingshna ha haw haw bad kumno ban pyndonkam ïa ka bor jong ka haw haw na ka bynta ka bor kaba lah ban pynthymmai lane ka renewable energy. We've had a very fruitful, constructive discussion in Shillong. Shillong is very important because we have a space center here, and because space technology has to play a very critical role in the development of Northeast, and therefore our view is that Shillong is the ideal place for this meeting. U la ong shuh shuh ba 500 tylli ki startup kiba la pynrung kyrteng ha kane ka bynta bad ka sorkar pdeng ka long kaba kloi ban ai jingïarap khnang ba kine ki startup na India ki lah ban lam khmat ha ka bynta jong ka haw haw ha ka ri. There are over 500 startups who registered within space, and I think you will see a massive, massive impetus to startups in India because the policy framework now has been developed and created for the startups to drive the space sector in India.